Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Parlok hakanika video ngan pen iya phi shapangka jing tua khandau bat ka jing julor ki jing thung jing tep kumu phan haka shlong labertun ka bahap hapoka Eastern West Khasil district kane parlok ka ja namar ka jur platka jing hapslap pet parlok hasnong ten silai katno kalong ka jing ima ka jing sleum Menta parlok ngenya petno yaka jingjia hasnong labertun. Pet parlok katno kalong ka jing isirkei jong ka jing tua khandau. Pet parlok kalen tiru latlio hadu kadne naka jing rat jong ka Pet parlok kalahi bha ka jing tua khandau. Nalor ba kadai kalenti yad briu katno kalong ka jing dunong ka bakrau yaki briu ki bayat hakaneka lenti. Namar la klan palat ka pet parlok wajak ila deuru kalarat hadu kadne. Pet parlok kini kipan kilasai syabar namar la selat ka yaka khendau. Katno kalong ka jingju nong ka bakrau yaki nong rep hakane ka snam. Kane parlok kadai ka wak kansi. Pet ka kala bha namar ka jing ter shisha jung slap. Tang ba parlok lada ka ka he katno ru yau niu mau kam la bantap.